Hello my beautiful YouTube family, kam mon phi, nga ïa jan ïa chait ïa khiah ïa phi, kamwa nga leh chait khiah hi o. Te kamwa da ïoh phi hini ïoh krum hini ti khyndaw o, ïoh u thung syntu. Te ïoh phi tu kchu leh heh bha u nong, te jingjar bha pyndap khyndaw hini, slem bha wei shim por bha ïa nga u dap khyndaw kitu ki kchu te, sa wi leh toh wa rap eh ini khyndaw rap jingjar ïoh phi u ti. Da dap khyndaw hi ini ki kchu katto, te ïoh u pynmih noh o chakhmat, ïoh sdang noh o thung, te wei khia toh wa heh kini ki kchu nong khia bha. Tang lada khia leh ïoh sa hap pynthun ïa i mynsiem, ïoh u da kwah te, mei de em wa phah an ai te, da ong ïa na sa tang u leh ka man i kwah te hap pynthun hi nong. U sdang noh o, u thung katto kine ki syntu ar tylli ïoh. Te la katte leh, u pyrchang hi o u thung, em bha u man hi ki nga, toh ka sien nyngkong hi wow sdang noh o u thung ïa ki syntu. Te i khyndaw leh em em ïoh o dei wa sboh wa rare, wa swie u la dei phuh na, thaw sboh nong da ti ni tu nadien yung. Te wei rap em mo ki, te nga ïa jan em mo mala mala leh jan pher hi, man beit ki nga. Te ïa peit wan mo. Ïoh ïoh phi, ka man i khyndaw leh wa em hon ïoh. Syntu ïoh phi na katai plastik nong, eh bha ki, tang wa hap pynpra chwa ki sa, mutdur te hadei pynpra hi, ïoh u rap pra kitu ki thied, ïoh u man bha ki nga. Ki paralok Khasi jong nga, wat sngew ei ei mo, namar ba nga la kren da ka ktien Pnar, da ka ktien jong ngi hi, hap hi ban kren mo, teng teng, khnang ba phi ruh phin ïoh sngew mo, ïa ka ktien Pnar, kumno ngi ïa kren, khnang ba phin ruh ban ïoh ban sngewthuh mo, tharai ynda phi la ap la ap ïa ka jingkren Pnar jong ngi, te phi ruh tharai phi la sngewthuh hi kumba ngi sngap ïa ka ktien Khasi mo, ngi ïa sngap bha, te ïa kata ka daw ngi ïa sngewthuh, te phi ruh sngew bha ïa sngap, wat la nga kren da ka Pnar ruh, khnang ba phin ïa sngewthuh malum mala, khnang ba phin lait ban ong ba ngim sngewthuh kong ba phi kren da ka ktien Pnar. Te ngan hikai ïa phi teng khat mo ha ki video ban kren da ka Pnar, khnang ba phin ïa sngewthuh. Ngeit skhem nangne shakhmat te phin ïa sngewthuh hi mo. Te dep o thung ïa kitu katto te sdang noh o u ah noh ïa u nui u rose ïa nga, ïa u pynkha o lane pynroi o. Dep nei te te ïa u lait u nga u jrong duh se, toh manda jrong u em ïa u suk i khmat anong, nei te daw te ah o, te ïa u thung noh o hei wi nei thaw, te ïa u rap bun u nga, toh ni bha ïa u suk bha phuh u, te manda bun, te ïa phi ïa u suk anong du wi ïa ni te em ïa u suk, te ni te daw, dep ni te te ah o ïa u thung wan o hei wi wan i thaw. Huh, kat wa bun chih ut phi saja sa tuba, la bakla tuba ta da dung tu nong, jingjar bha o u tuba u nui u rose. Te katte leh, seh kam tu, lada man te man, lada man, ïa u wan ka rah pa rah, thung pa thung sa chi sien wan. Ïoh i u phuh u phi, chi lynter ki sngi. Ïoh i im suk kam rit ka ïong i. Wei chit ka sngi, jur bha i chit tang wa katte leh thung beit o. Te ïoh buh chwa ki hei thaw wa dum, te katto ïoh u i um o ïong wa da dep chwa ki u thung, te hap buh chwa hei ni thaw wa dum, man pynmih chitai wa mih sngi nong, dang chit ka sngi toh raw wi nga. Te lada thung hei jan miet leh ym dep kam de o, nei te daw da thung beit o dei sngi, te buh ki hei wa dum ngeit ïa jan ten pher hi ki nga. Tu chuh da dep o. Katto wan next wan hap ah ïa u nui u dieng wan, ïoh phi toh o da jrong u riew nga nong. Te ni te daw te hap ah chwa ïa kini ki dieng khnang ïa u rap miat dur ki, ni bha lada ih beit kam tu miat dur ki. To u ah hi ni leh iwa saja ni bha da bun tre ki nga wei. Slem leh slem bha se u dep te ham ïa ptai mo, ni bha u leh kam man nong da ïa ka kam. Te lada smat wa ra wa re leh Te ngai hi dei phi jan nong, te katkam wa ïa ai kam, te katkam te hi, te neibhah wa ra bun triew wa heh leh heh hi ki, slem leh slem bha u ah, te sngewbha ïa ïai chah ïa peit shuh mo. Ni bynta kat wa bun triew hi ki kam wa ong o, te slem bha u dep, te jan bha u i noh o, dei sur biang heini ïoh lait phi ptai u peit mo, phi leh ki nongpeit, khnang ïoh u kam wa ap sur nduh phi te, ïoh lait phi ptai ïa ni wa ah o. Kmen i mynsiem i sñiaw ïong nga, hawa em mo kamni chirup wa pha. Kat mynnu ma ai u poi ki sngi, kam wa thrang sakhiat u ïoh ki. Na nga la i ju ïoh luti aki. Wa me chirup hawa kut ki sngi. Ka mynried ïoh u miat u bha, ïoh sa i param ïong me ïong nga. Ka mynried ïoh u miat u bha, ïoh sa i param ïong me ïong nga. Da ki kular ïong pha, i mynsiem pha ïa nga. Chaphrang ïoh u tur, dei miat i bha, wam phe, lada ki chi wa ka luti. Slem bha u dep de, te kat wa bun triew ki te nong slem ba ïa se, da ong chwa ïa phi naduh ne te nong, wa toh da slem hi o, te kat tu da dep ki wa, ïoh chong ïa chwa o, heini khajang, kat wa jur re chit, mhoi de wa lehep o, te ïoh rap ngat o, khajak heini, te kat tu wan, ïoh u sdang noh o, u lum, te u lum leh pynhap ai o, chi tu chwa, te man da dep u lum waroh plak ne, ïoh u li lum wan o, sa chwa, cha surok wan, neibhah wa, lada pynlang o, jingjar bha u khat te ïoh li noh, te ne te i daw, te pynhap ai o chi tu chwa, cha surok, te man da dep, te ne tu na wa, dang rap suk ïoh phi, i thaw li noh leh dang jan noh, te ne te i daw pynhap ai chi tu, ha mut o toh u pynhap o cha surok, toh um li lum de o, um pynlang de o, ho khuid pleng na toh u li pynlang o cha surok leh, um suk hi o i, khlem lum, khlem pynlang, han lada pynhap o leh. Sakhiat u ïoh ki. Da dep hi o lum nei tu na surok leh, li noh leh da dep o. Te em dei pynju ïa phi u lum cha surok, te kat tu wan, te chim o dau tylli, ïoh kdoh noh u tu ru, sa dep ah o khnang ïoh u lang u ma plan ne, ïoh leh u kurai u ra ri ïoh phi. Te heini leh chong pa da chong ïa biang, khlem si chong ïa hi. Te jur re chit, da bam dei ice cream hi. Dep chu u bam, dep nei te ïoh u rah na ki heini ki kchu, ïoh u buh ki nei tai chi liang wan, kam wa da ïoh hi phi. Te so tu wi leh da u rah ïoh buh hai tai. Uni uni wi wan ïoh buh chu u na kdong nu thung ïoh rose nang. Te hap buh chu u na kdong to um pu em mih u nga te nong ïoh rah na u man da mih u nga te la mih nu te kam wa ong na duk at ne ïoh thung biang a sa chi sien. Finally, dang te dep ah. Te ym toh de kamwa katne ïoh phi nong dang jrong wari tau ding te ym em ïoh suk wei, ym em ïoh pyngngad nong. Te katte toh da dep ah, te ïoh ah, ha ki khmat ïong nga ïoh da ïoh suk ah, da ïoh pyngngad, wei da hun mynsiem hi ah, wei da ïoh khuid jngiar hi ah. Te phi wan te ym tip ah kamon ïoh suk phi mo, ym ïoh suk phi mo, wa da dep ah u ah, wa da dep ah u pynlang. Ïa ini i pyrshah ïong nga, kita ki syntu leh da dep ah u thung waroh i jait. Te kamni video ïong nga mynta ka sngi. Khublei shibun shi hajar nguh ïa ki paralok ki wa da kyrchan bha nga, wat ïa ki paralok ym em kyrchan leh sngewbha man da ïoh phi ini video ïong nga. Ïa noh ka jingkyrchan ïong phi ïa u channel ïong nga. Te dukom te dan hi, sa shisien ong biang o, khublei shibun, khublei shi hajar nguh, U Blai u em lang wa phi, em bha u ïoh dei chait dei khiah, khamtam eh hei khih hei khan, iwa em kam. Te bye, ïa chem wan i next video.